Kawei ka ambulance kaba dang kit ïa ka met ïap ban leit buh sha West Garo Hills ka la ngat ha ka jingjia accident ha ka step 2 tarik u Jymmang, sngi Saitjaiñ, ha surok bah ha Nongpoh. Kane ka ambulance ka la kylla lyndang kynsan kynsan hapdeng surok, imat na ka jingbat brake kynsan kynsan u nongñiah jong ka. Katkum ka khubor ba la ïoh jingtip, kane ka jingjia ka la jia ha ka por kumba 6 baje mynstep eiei, ha kaba katei ka kali kaba don ïa u number ML 05 X 8518 ka dang mih na NEIGRIHMS bad thmu ban leit sha West Garo Hills. Hynrei ha ka jingïaid lynti ynda poi ha Nongpoh, katei ka ambulance ka la kylla lyndang noh hapdeng surok, imat na ka jingpynher stet. Ha kane ka jingjia, katto katne ngut kiba shong ha katei ka kali ki la mynsaw malu mala. Ki pulit traffic ka Nongpoh marmar ki la poi ha katei ka jaka bad la pynkit noh ïa kiba mynsaw sha Nongpoh Civil Hospital ban ïoh ka jingsumar ba kyrkieh. Ki jingtohkit halor kane ka jingjia ka dang ïaid shakhmat.